Punjab Youth Council HYC lomba kahih Central Executive Council Shillong mentah kasih kelalej ekendu ika Dr. M Amparin langdo bandawa benchim khia ban AA halor ki katu kat ni kimat ki baktae ki pajba khamtam ki jingko jingkhia ke HYC ka ong bakat kum ga jingtip bakalayo lembaga RTI ne ka office jungka Directorate of Health Service MI donbun ki jaka sumar kum ki CHC PHC bat subcenter hakasi bat jenta health ki baduna palat ki doctor ki specialist ki nurse bat ki wei ki nong tre kelak doro bak ki post ki balaj bat ki baajing beda ka sarkar ki barang sa thali hadu menta ku prangut ki medical officer hanyongot ki specialist shiphongot ki paramedical staff bat chis bangot ki nurse bat ministerial staff kani ka penlong bagi jaka ayu sumar kim la ban ai ka jing tre ka ba biang shiki pai ba Kajing wani kendu kajongi nak yang dapat seng nak CEC ya i minister in charge jongka jong health department ko kan kini dengdo alor katu kati telikimat di badan kampai de baka kot kakia pi kum ga jela ho ada ngipen mo ya ka jinglong jingman kini ki post nam ki beladap le sios nam archa shi po der bat ngi compare ka pemerintah kini snam arko nadu kawan kini ka sarkar pemerintah ngimla banlen bala ni ngipet tangi ka budget jong snam archa shi po la ngipet ka ba allocate ya health department ka di kumbalai spak kru ela ringi pet ya ka allocation of snam arjar arpulai kala poi hadu khanyo spak kru kali ka iba ka sarkar ka persyang ban baiting ka ya kanika department ka badan kam naman gi ong ba ka jingkot jingkhia ka jingnang jing start kadi kidi ki badan kam tam ban penhek pensan yang ni la kalong ka government agar bor jingtem tinggi sotu ba ka health department kadi kata ka sector ka badan kam tam nam ta ka jela nam ta ginong syong snong i bro koi ringi mla ban len pat la dingi pet pat ya ka jinglong jingman iyo iba kadang don shibun ki ke badang don kam ban le lembang ka sarkar mut ka kadon ka scope for improvement ka bagi ong bat ka sarkar ka menteri shitom na ka bentaban penbiang ya ka jingdon kam jong pat ba kepeningkong ke nakaliang dong keseng ngila file ya ka RTI apok office jong ka DHS banwat jingtip lakat nutli ki PHCs ki CHCs ki civil hospital ki sub centers ngi don ka jela ya berkoi bat ngi keliru bahakini ki PHC CHCs dan ki civil hospital ki doktor ki nurse ki paramedical staff ki ministerial staff ki mingi ong ki driver ki chokidar kumta ter laki biang lut ni hakajing juba nak office jong ke DHS ngilap ba ki babun ki PHCs ki CHCs ki don chibun ki jing duna jong ki lakelong ki doktor nama la dingi pet ki government norms ki omo kat kum ki rule jong sarkar ki ong ba haka CHC de bandon soundwood ki medical and health officer haki PHC de bandon arngut ki medical and health officer haki CHC ki de bandon ki specialist lalong ki gynae lalong ki surgeon nang ta ki specialist ki papier kumban remote nyungut tenre la dengi pet pat la dengi let ban pet je kini ki CHC bat ki PHC ngilap ba ki PHC don ki PHC ke bomdan doktor wat tangwe ru don ki PHC ke badan tangwe doktor bau tau doktor la da uan ru akasito yo uan ban sa aktif PHC lai sngi la ne sau sngi tengi iba kan ni kini ki penken bat kita ki kendon ki baka sarkar hi kala bu bat lembaga juba ke baka DHS ka ai ong baki bebun ba ki post ki belong vegan ki baka sarkar ka klam thap la kalong ki medical and health officer la kilong ya kita ki specialist ki CC la kilong ya ki staff nurse ya ki lab technician ki pharmacist ki beper te halor kan ni ka jinglap ka jong ni lawan ba pindu ya minister in charge jong health department ban ong ba lada fi pen kiu ya kata allocation na ka benta ka budget na ka benta ka health department ni kwa ba kata ka jing bay pisa ka jong ka sarkar ya ka health department kam de tang menta bante ki building kam de tang nak benta ban penbiang ki no ban penbiang ki building ban penbiang ki machine ki beper lada ha kita ki PHC ha kita ki CHC la ni ki civil hospital om don nurse om don doktor kan mentoy ayu kita ki building pensiunan kan mentoy ayu kinra ki machine ki barem na ki bathiet de ki kro de ki spak kro ti ngi so balada ka health department la ki PHC ki CHC jong ki Krang shisha ban ai ke jing syakri ke bau pat ba don kam naki kau mut bagi jing don kam ki bahmat ke ban penbiang ki kaman pau penbiang ki doktor penbiang ki nurse penbiang ki lab technician bat ya ki jing don kam ki ba biar ka kum ki jing ku kendon jok soka ta ki jing keren ke jongi ila ong ngi ba
ai pori nak kalian juga department kita penkret syat ban khot recruitment ya ki doktor ya ki nurse pat kum ta ti la ong ingi bangin se kendo biang hadin katuk ngi bana bat habede be ka city ke mengipu it's airu ya ka reply halor kita itai point kata ketika kabaningkom kabaar kabangi ngiwan ban ya kendo ya health minister kalong ba hadir mengi ngiwat jingdem nadu usnam arja khatsan khandriu adu usnam khat khandai arho ibu jengkeli ke sorkar bahakat nungut ke sorkar kelapha ya ki kena samla lani ki kena puli jong ke jela ban puli MBBS naman ngi kum ke jela ngi ong pengim don doktor lani kenu health minister mentani ong mengim yo doktor ban pha syaki PhD CC syaki nong kenong kamta te ke jengkeli ke long ba hakini ki san teli kisna arja khatsan khandriu hadu arja khandai arho ki don kum balai spa san khandai ngut ki kena samla ki ke sorkar ka pha ban puli Bat yakini lah Pak berpulih keleng dari India haki institute ki berpera-pera. Bat ka sorkar Meghalaya ka pelut daki hawe pa we kena daki polak tengka nak benta ka tuition fee ka jongki nam tang jing siu ki berpera-pera. Te ka mut la da ken kelum lai Pak san pun riu lah hadusan kena ingut. Ka mut pa ka sorkar Meghalaya nak ka tengka jong pat ba ka pelut daki pokro daki spa kro tengka. Nek bersubsi kalong ba syuam kini kena kilit pulih kila dak ban yesoy ka takabon kom agreement. Bat kawi ke kendon ke baki kila kubur rahmat ke sorkar kalong ba mar sendak pului kidai banwan ban report ke sorkar bat kidai ban pendap ya kata mandatory service lane sansnam ban let ban hika ban let ban ai ke jing syakri ke jongki ha nong kendong mar sendak puli ndrai ngilap ban nakini kilai spa san pun riungut lane lai spa san kunai ngut kumba khandai pun riungut ki balapas kem sim lawan ban report ke sorkar kajing keli kalong ba ke sorkar kali ayu kini aba kila pelut ya bisa jong pai ba kila ai ke jing don kam ke jong ki bikin lit puli ban pendap ya ka MBBS kila ya soy ya ka agreement bat ke sorkar bala da fidap ban puli pinwan ban ai ke service ke jong ki mandatory period ke belong sansnam haki rural area la ne ki than nong kenong dai balik kini ki khandai pun riungut ngim ong tang kini khandai pun riungut ita i number ibangi ngiyo idai nadu arja khatsan hadu arja arho kajing keli kalong nadu khatnai spa nyo pu ar sorkar Meghalaya kala pak beli puli doktor Hoi ngim lah syuk ban ship let's say ki namar ban la de ship kata ka period let's say bon neki kila de ban chong thai lu akum kani yu ngi ong ba kap padang la hi de ban khot de ban syoko siki de ban khot yaki baki de ban pendap ya kata kendon ka baki kila sign ka bomut baki de ban let ban ai ya ka jing syakri ka jongki haki rural areas la neki nong kendong ki jongi bala de kim la ban let kata kiap ban siu ya kata ka bon amount ka baki kila de ban yasoy ma jong sorkar la de pipet arjan nyo arja khandai Munsya ka don cipola kat sanlang house nam aja kat nyo ka bon amount ka lapoi lai polam ki jong kat nyo kat pra la de how news nam bala adap lam kala ki arpoi arpo aro ka bon amount ka lapoi lai san krun lai san lang de la ding ipet pat ya kata bon ki doktor kim patiao ya kata ka bon amount nam arpa ting dala let ya private service itali di jingsi ibarat let si ki doktor bikila bon sim ngi la bu re ka jing dawa ka baningkong ka sorkar kali ban khot ban syukos yakini ki beriu barokhat ki bala sign ya ka bond kam agreement bala da kim tre banwan sa kajala ki dei ban saksi we ko bon amon bangila ai jing bot re sorkar banang ni sakma nadu ka academic ya arjan ar penriu ar penyo ka bon amon ka ben kiu sa kasi krur tingka ya barok kini ki kena ki bali puli doktor kenang bala da on dala da ban puli hadin sansnem la da kim tre banwan join sa kastit kini ben siu kata kapisa ka basikrur ben ka sa sorkar kenang balang ba kata kasikrur ka sorkar kala apat ban kon advertisement ki wigi doktor ki wigi kena puli ki beladap ki private medical colleges ki bakwa ki batrang bentre lan ni lengba kata kapisa ka bayo naki kilah ban penon kam ni ka ban penbiang ha bai dei ban ka health sector ti kita katar ka point ka paar ka bingi keren ban health minister ya ka bai laong ngi ba sa juba ban nakalang juga department ka health department kidang penkrea ban kila donru ka ish ka baki kila aya kata ki legal notice ya kini ki bagum kini ki doktor ki balik lembak state kota ya ka ba impacted syai la kata ka legal notice kala pha ne am kila yo jubab ne am bat habedi bejing dawa ka dungi ban penkiu ya ka bon amount ru ki ong bawat nakalang juga department ru kila persyang ban dia taulat la ne ban keli wat ban sim legal advice su ba ka don em ka lenti bikin penkiu ya ka bon amount cha ka sikrur ba kum ta kata ka di ka ba
kabalai ka mat ka bangi kren bat I health minister kadai ba katkum ka jingwat jingtip ka jongi hakini ki santli ki snam nadu snam arja khatra hadu snam arja arpusau august nyong snam arja arpusau syapang ka jingdon jong kini ki brio napo khasi ba gentils ki bapang ki badan ka jingpang khlai ki kidney failure dan ki jingpang ki ba lada pang ki jingpang ki ha banle e kata dialysis banle dialysis haki hospital ki ba per la katkum ka RTI reply ka bangi ngiyo ka debit tang na po Nigrams pat na po civil hospital Shillong ka ba sngo ka ba pensngo yang i kalong ba hakini ki south li isnam sant li isnam tang na po civil hospital pat na po Nigrams hapo khasi ba gentils ka ba kentuk ka riboy kila don kumbalai hajar tam hat saw hajar ngut ki khot na po ki brio na po khasi an gentia ba riboy ki ba pang ki jengpang ki ba don kam ka dialysis treatment te banle ka dialysis treatment ki jaka ki bakila banle mentah hang ni Shillong kadai tang apo Nigrams pat apo civil hospital Shillong but like no ki private hospital ti ka we po we nong pang uhak banle yang kata ka cycle ki biu ong le sil katkum ka jingpang ka jong la ban hak banle arsian laisien sausien chitayo kelade ngi Kenya ka jinglut man ka we pa ka we ka cycle ka batang ban penbiang ki tiar kitar we po we nong pang ha ban siu arajar hadu lai hajar nika klem Kenya kabailet baiwan kumba kalong mentang pi ki dialysis unit lane center ki don tang hapo Shillong lada unong pang ubade na West Coast Hills ubahak banle arsin lane laisin chitayo ya kata ka dialysis treatment ka jong uhak banwan Shillong kelada wan Shillong uhak ban siu ka MHIS package ka don ka ba cover ndian soit ndre klem ken pat iki jing thiet ki ba per klem ken ya ka bai kali klem ken ya ka jing lu jing sep bu han ban penlut hang ni Shillong te nakaliang do ka seng ni ong ba ka sarkar ka hap ban penbiang ni ki dialysis unit lane center at least haki civil hospital ki badan haki district headquarter kumakalong mentamo ki babun ki benong pang ki buan na po West Coast Hills ki babun ki nong pang ki buan na po Giant Hills na po Riboy baro na ki hap ban wan lut hang ni Shillong tiong beling ngimla ban bu iki dialysis unit ki jongi haki district headquarter dan ki district hospital ki badan hapo ki district ki jongki nakaliang jongi health minister ila pentip yangi ba ka Nongstoin civil hospital kadon under process bakin wanra ka dialysis unit hapo Yalong Joai kidang don under process hapo Mairang ka civil hospital hapo Mairang kadang long under process tinakala nyo kaseng ila kerpat health minister bakani ka kini kijingpang kila nang kiyo na kapor sa kapor tingi kwa baka sarkar kan simkya naman kibot katkum gajingtip ka jongi kibabun ru kiyap naman bakim don ye kimla ban penbiang ye kata dialysis treatment ka jongi tinakaliang ka jongi ngila kerpat ya I health minister ba kita ki center ki batmai ki bumut ban pli po West Coast Hills apo Giant Hills apo Mairang te po East and West ki di ban penkloy kat bala lada long ka bala le hamman la ki civil hospital ki badan hapo khasi jantia pada puri boy ki di ban don ki dialysis unit but center ki jongki khanang ban kan long ka jengerap ya ki kamtam ye ki bri ki jongi bana pot nong kendong ki kham ki baduna kayo ka kot ki don kamat pelut sibun bana pelut ka bai kali ki hapan wan arsin laisin lane sausin ha ka sitiyo hang ni sor slok te kata kadika mat ka bala ki senjam ka beningkong kade ki jingwang don doktor HKPC ba CAC mengil ong mene ki bun ki CAC ka jaka ban don saungut ki doktor ki don stang arngut ki don ka jingja ka baja mengini sni apa umsning hakaba ka umsning kade ki CAC la dalet ubas accident banlet ban syak sumar hangte don ka jing thok ka bathok apa hospital ba em bandu no ela ka jong ka jing emro ti kum kita ke ngis ngoba ki CC ki di bandon ya ki doktor la dalong ba ka norms ko ang sangut di bandon sangut ki PC ki bong ba ka norms ka di bandon arngut ki doktor ki di bandon arngut kita ki di kata ka di jing ikran ka jong ibe di ban keluar ka baar ka jing bom kajing penkiu kerdan ya kini ki PHC syaki CC na ki sub center syaki PHC namarba kilabun ki jingdawa ki ba I minister in charge daladi hi la let chak bun ki snong tingi soba ban kerpat ka sarkar pa kadai ban state ya kani ngakam kebalai ka bagi ong bi ide men simkya kadi ka ayush dispensary lan hospital kebudan apa Shela Balaganj block apa Saikrap kajing sya na du isnam arja khapra khat khandai kani ki building ki la deplut na dong shadong rei mlak bat ban petrika meka hadu mentang 4 lak ban plit jen la da kani ka ayush dispensary lan hospital ki pli mo kan long ka jingera ik ti ki priu na kadong kathan tekat kum ka jing tetep ka jong I lo ong ba ka sarkar lan ka tanat health department kadang
kadang pha ya ka proposal na kabentaban yo iki sanction post kani bat ka basa ko bangi kren be ide ban le no ubot kadi ka jing bom dan doktor po dan PhD ya ko bangi ong mentala jan sistem kim dan doktor po PhD ya nak kalem da jong ong be chim ya ban pha iki doktor tikini kidi ki jing kren ki jong i bat ila ong ru bahadin lai sau benai le si nak kalem ka paseng ni sawan ban kendu piang i ban bu di ni ki jing dawa ki paseng ka bu ahmad jong ngi isu ong ba ngi pet ya ka trend na arca shipau show arca arkulai ngi iba ka kiu by 8% ka ngi so sarong man ong ba hapo ri India bar ko we ka state ka ba alot bun tham me ka health department ka di state me ka halia wala ngi red ro ngi alot bun dingi la ong ro da ka ba ngi la ikren ro ba di minister in charge ngi ong ba ho ngi so sarong mangipaw kata kalian ringin pa apat bangkani ka bisa kan syukut tang ka ba ay kontrak kan syukut tang ba tay building na maram khaddo na tay PI kontrak fitting building menubui onong kita pa. But kita ki building ki pisnaro na health department bun ki susa kong rank lem pendon kam. Te kalau go stage ng public money kata ka ding pening ko. Kabaan ni ong ru ba haba pikwa pendon kam ni kadi ka pisa pendon kam kata kalian kaba ki PC ki CC ki jongi ki la ban ai the optimum service ye ki nong shong shong jong ka jala naman ngi kum ki nong kendong ngi kum ki nong shong shong kay ka bangi expect bala dangi le cha PC u doktor undon kita wai kindan lari kindan kam man le test malumala ki PC le ni CC de benda kata ka di expectation ka jong ki nong shong shong tingi kwa pa ya kata ka bisa de ban pendon kam hakum kita ki service bat kabaan ngi so thu ru baka jing bom la jong ka sorkan jela ban wan ra iki doktor la de ban thung ki doktor kadi ka pay structure amala de fi compare ka pay structure jong ka jela ka jong i bat ki jela ki he ki jing sil la ne ki private hospital tingi so nilai keren ro bi health minister mentang ong bala de ngila ban pen kiu ya ka budget jong health department syaka khat news pak crore beli film la ban pansu increase syu ya ka syaka arhajar crore kenapa fila ban siu ya ka tulok bi doktor ka bakhambiang ka ban long attractive kan bagi kita ki doktor ki pet ya ka jing siu kat kum ka service ka bagi ki air kan ya hak kan kum makalong mentale si ki doktor ki man mentre ka jala ka jongi belai nama ka jing siu ka duna palat kam ya hak ka kam ka ki tre tingi so ba ka sarkar ka ban phai mat chakatar la don kam ya ka health department ba sarkar jala kan alokate more funds ka health department ngi so ba dei ban le ta ngimdei ban subiang tang kata ka ong bangila jam ta kata persen ring la don kam ban aibun kenang baka pisah ka ba pipi penan ka ba fi alukit kan ya cha ka kam ka ba dei ban ya kenang baka la ban ajing sumal kam tam de kinong jong ki bedan de tani